ba ka dei ka jingbniah iba na jong la ngi kmen te. Tang da phin da ïa ngam tang nga sngewsih ha mynsiem dei. Ki briew ki ban peit ïa ngam mynta, kumba nga ong mynne ki ban comment ki nong ka dei ka kong ka kmen. Phi lah ban ong ma nga kmen, phim tip ïa ka jingpait dohnud jong ngi kiba ha ïing ha sem. Ngi pyneh namar balei ngi don u khun synrap sa uwei ha ïing. Une uba ïa mynta u dei u synrap barit. Lada ngi pynjot. Ngi sngewsih palat kan sngewsih sa ïa u synrap. Da ka long ngi sngewsih ka mon jong U Blei. Ka jinghikai jong ngi kum ïa ki, kum ki Khristan ngi ong kita. Ngi dei ban shaniah ha ka bor jong U Kynrad namar ka jingïap ka jingim jong ngi kam dei ka bor jong ngi ki briew. Te wat u shñiuh jong ngi la ñiew. Kaei kaei ka jingjia kam dei ka jingjia kam ka jingtip U Kynrad. Te ngi kum Khristan ngi ngeit ïa kata da ka jingngeit kaba skhem. La hun kynta mynta step la mih phi na ïing. Ak step ka dei u shteng la mih na ïing, la poi step ïa ne. Ma ngi wan da ambulance. Te sngewbha i sordar jong ka Marbisu. I ai ka ambulance la ai beit ba kan shong miet shi jong ngi ne ba shi miet. Khnang ba nang step ngin long kam khlai nang ta ka kali ban eh. Ngi wan beit da ambulance, ngi poi suk namar ngi wan da ambulance.